Ka Ribhoi Archery Association kabarang shuseng thamai bat kablayo ru ya kajing ithu kumka association balapin yeso affiliate bat kameglaya Archery Association kalapin kre ban pha ikino siat khnam jongka ban shimbinta kameglaya State Archery Championship arajar arphunrio kani kalimpung yale kai kan long nadu ka shpho tarik hadu ka khatsau tarik unailar arajar arphunrio hakamadan jong Sports Authority of India hashilo Habakranch kilat pathai khubor u president Ribhoi Archery Association ba sumar langswer ulo ong ba ka association kalashim ya kani kasinjam ban plela ki khna nong set khnam na Ribhoi bakin pin I yala ki sab bat banyet khun bat ki wei pat ki nong yale ka na kaleng kajilha ula pintip ba ki don khat prangut kirang bat ki thei set khnam ki bakin thop ya ki junior bat senior category ki ba anmi khmat ya ka Ribhoi ha ka tei ki jinga khun Kulish bon na kaliang jong ki media me wan rasi ning iron ngi na kaliang ka Ribhoi District Archery Association ha jingi don kat jingi skat 3 jingi I kong Rosemary Jerwa bede players jong sai te nang ta I kong streamlet simle ibede I players tai but mantai bede I coach jong ka Ribhoi District Archery Association tingi skwa ban pau hang ni mana kaliang ka Ribhoi District Archery Association hadin bangla seng hadu banai December ngilayo ban coaching ni khna ngilayo ban le ya ka scouting ni khna lamba ji coach bat ki jingerap jongka Meghalaya Archery Association national bat ki coach nang tei ladep ban scout bat hadin katu ngilayo ru menta ban pha ya ki khna khat phrangut shalong habai de bat ka kam ka badang yat menta hapo shalong kum gadak ka jingpan kre ya ka Meghalaya Archery Championship kabanlong daru 10 tarik hadu khatsau tarik August de nakaliang ka association ka dap na jingkemen bat ngidan ka jingkhmi lindiru ba ki khna jingi kini ki bangin pha mata khat prangun ke nonra ya ka nam bat burom na banda ka Ribhoi District haki category ba fair na kiliang ki senior ki junior mo ha bat ki sub junior ingilayo ban pha bat mata gidan ka cam bat ngangai kani ka jingwan kan long ka jingker khu ki khna ban pani ya ka sap ka phong bat ka jingtri stom ka jongki ngi na kaliang jingi ngi pha ka jing ket bok ka yang ki khna ki ban lit isimanta ha kani ka cam ha kani ka Meghalaya Archery Championship ka banlong na du spotrik hadu khatsau trik u August apo sai ni kwaru ban yathu ba kani ka Ribhoi District Archery Association niladep ru ban affiliate bat ka Meghalaya Archery Association te ni dap ka jingkemen ba ka affiliation ka adben mat yo ro ka jingerap ka pakarpang nang tei mo hakaba kiyo ban pha yangi yakitiar Shaka district menginyo ban ai jingi ka yaki khna na banta khna na mangi don kam kitiar ba kitiar kilong ki barem te da ka jingtri stom jongka Meghalaya Archery Association nilayo akini kitiar mata ban ngiyo ru ban pen practice yaki khna hapo madan mautnum matna kaliang jingi ni ai khublei kapang ya kasnong mautnum khamta mirang ba snong bat ki nong kam jongka sport club mautnum ki bla ai yangi ka jaka bangin pha practice ki gini ki khna hakani ka jaka mentala kumba sau banai san banai mo te ngi dap da ka jingkemen bat ngai khublei ka pangru ya ka snong mautnum bat ya kinong ki kam snong mautnum kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre ban thau ya ka joint action plan